Lada kamdon kata ka permanent construction, balei ka government ka ai haduh lai penru akar pate. Kiba kasya what yiki permanent structure. Mo Haisha madu Prestone? Hapo Lumpongdeng. Ngir ngikemen da piwan beautify ka wa amkra. Ngikemen da piwan beautify ka wa adalbang. Kublej buni pibaro and welcome you back to Word Window. Te ngate play ka durjung no ka dan hane po screen. Te nginyas ngap kan kner ka jeng kran jung madu Prestone ka jung iti shwabang in sedang ka ne. Ashkwan batay pikin yan. Budan hi kibrio ki bala tips phang ka ne ka jingjia. Ka ne ka jingjia ka desh phang kaei ba ka government ka ai ya ka IHCL ka Indian Hotel Company Limited ya ka nikalai penru akar ka Jaka na po Lumpongdeng ya ka kene ka company hapo lease kumban rupo hadu kandai po snem AA ka jingwan keren jo madu Prestone hakane ka video ka dei ba ka Green Tech Foundation ka bo ya ka hunger strike ka jongki ka jingshat khan ka jongki maki protest ya ka government ba kanum ai ya ka ne ka Jaka ya ka IHCL katang ya ka Jaka jong Lumpongdeng tang ya kata ningkaw chong impoy hakane ka banta yang inyas ngap khandet ka jeng keren jong si amujongi. Dear friends, there have been some concerns that have been raised in the public regarding the Lumpongdeng Island. I would like to take this opportunity to clarify to everyone that in the agreement that has been signed, the government and the tourism department has made it very, very clear that there will be no permanent construction that can take place in the island. Exactly. Hangni CM jongi amba anam don kano ka permanent construction hapo Lumpongdeng. Haka agreement baki sign ba kanega company baka IHCL Indian Hotel Company Limited hapo ka agreement kila amba anam don kano kan construction kaban ne serta hapo Lumpongdeng. Tamangan penipi kanega consent of establishment mo. Peit kanega consent of establishment jong ka Meghalaya State Pollution Board. Peit ya ka point ka paar bar ka point ka basaw. Kumuong CM ujongi baladab don ka agreement ba unum don kano ka permanent construction hapo Lumpongdeng. Unum don kano ka permanent construction hapo Lumpongdeng. Tama peit ya kan dapat. Peit ka point ka paar haum na. Number of luxury villas at Lumpongdeng Island Resort not to exceed absently. Mud kini ki villas ki badan kini ki luxurious villas ki badan kim day bantam palat ya ka absently. Kata kani ka consent of establishment ko ang. Kabasaw ka ki ang ne ba? Kaei ki Jaka ki shna po Lumpongdeng hapo kani ka Lumpongdeng Island kadai bandon kani ki villas kini ka restaurant, cafes and other facilities kum ka swimming pool, kum ki spa, kum ki gym, kum kita barokhat. Te lada kani ka consent of establishment kadap tho ya kani to kumno pipi ong bangindon ya ka agreement ba kanum don kano ka permanent construction hapo ka Lumpongdeng. Lada kamdon ka permanent construction balei ka government ka ai haduh lai penru akar pate ya ka IHCL. Kata ka jingkylli ka long. Ada pikwa baki beriu kin silet kai hakato ka Lumpongdeng. Tanay ay ka nilai penru akar. I ya ka nilai penru akar kung baka long. Pikwa banit kai siyang nakabot na po orchid. Light sa po Lumpongdeng. Taki beriu kibawan kai nang nenang tayo. Lek kumjo. But sa kaway ba, lada ka corporate, kini ki company, kila de ready man spend na ki spa crore. Manuan ra ya ka nilai development hapo ka naka Lumpongdeng. Pisong kopse ba kini ki company kin ang ba nginom shna ka aka ka babahang ni ngin ibi ya nega Jaka kung bakalong ngin sa shu wan kai pisong ko pakan long kumta kala adap siu kapisa bakan shim lai penru akar to obviously kan manong kami to ka Jaka right kung bakalong to bakan shna ki spa ki shna ki villas ki restaurant ki cafe ki aka baro khait obviously kin bo ikito baro khait kung bakala mo kinom shna de ki aka ki bapod kinom shna de ki sik kinom shna de ki deng kinom shna de ki aka ki bapod sini balong luxury villa temut la shna de ke ka ba biang ka ba scam ka ba ne biang ka ba ne scam ka ba ne de ki snem kim ko ban repair ka ju hadin san snem hadin drew snem kim ko ban repair ka ju skap sa jingkran jam madu Prestone ko jong ilite kabakalan je lebih hadu dak lumar klie ras ngap jingkran madu Prestone kadiat ngas paskam Kidon kitu ki kon ki green tech ba ki syatkan ïadei ba ki isu ba diman nakalian jongki kalomba ki kwa pangin scrap ya kitu ki project kiba ngimut ban beautify ban pen itenat ban penbit penbiang ya kate Lumpongdeng kanungon na pisya barok ki pajba na pisya barok ki pajba pisngo ka baka Lumpongdeng kanong kam baka government kan ikta kan ni beautify kanungon na pisya piso ka baka government ka de ban ikta ban ni beautify ban pen bahaya kata Lumpongdeng pakin shna na kita ki villa ki resort ki what not
Balei kim shoot da ka kwan beautify pim sngok kapur trai ba ke chudei ban chlik thong na ki deng ki se hapo Lumpongdeng da ka kwan beautify ka Lumpongdeng pim sngok kapur trai ba ka di ban long kumta yes ngap syu kaba kan long kawe ke Jaka jong kai kaba ki turis ke sutuna tengah kwa ban pensai halor kami na try kini ki kon samla let's say ki peit ya katuka ka permission kaba nakaliang ka pollution control board ka ai makidon kitu kitendon katu kan ni kiba ka syak wat yiki permanent structure hapo Lumpongdeng sengap bahaya kata benta sengap bahaya kan benta mo makidon kitu kitendon katu kaba nakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish makidon kitu kitendon katu kan ni kiba ka syak wat yiki permanent structure Haisha madu Prestone hapo Lumpongdeng katu kan ki kendon ki an ki ban sya ya ka permanent structure hapo Lumpongdeng tema ila contradict ya ka jingkren jong CM ujongi madu Prestone ila contradict ya ka jingkren jong CM ujongi kan ka first statement ulong way na kilom ubaki Torres nakaleng saudong kerin dia wat na po kejela jong lu kila ban likai kila ban lek songkai kila ban lek pentengen ya tadi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka Jaka te ka bang kanong na pisya ki pajba ki basa apo sor ki basa apo bhai ki basa shpa west ki basa shpa ro khoj apo me glia ka jongi kanong na pisya da pi poi hapo yam phim yo ban le cho Lumpongdeng da pi shong na ka bot nang to da pi shong na ka bot nang to kila batay da ka dore pi ka ban le cho Lumpongdeng da pi shong na ki leng jo ki pajba ki halam pi cho Lumpongdeng tengam nang kam te pi ngam tip te pi ko ali ban le kta yo Lumpongdeng ban beautify yo ta Lumpongdeng okay apa ban stress hang ni kalong ya kan ni issue kaba ki kon samla ki lek ki persya bat ki syakhan haduh kan ni kasngi ka bynta haduh ïadei bat ka project jong ko Lumpongdeng tengah kwa bat keren ni wasai hang ni kalong ba ngin nam don ka nu ka permanent structure let's say ki base bit ko mga ngin dum dan kanu ka permanent structure mane yong hima iba dan ki kendon ki an kan ne ban ngin don ya ka permanent structure hapo Lumpongdeng CM jongiru ang dan ka state dan okay kanu ka permanent structure Lumpongdeng pipat pi contradict ni ka jingkren la de pi contradict ka jingkren jo CM temantang ngin ano ken habakom ni ngin ano pi kwa ban beautify ya Lumpongdeng Pikwali manikta yung Lumpongdeng. Kung adab doon lapay kata ka jingheh brew yung Lumpongdeng. Lumpongdeng adab doon lapay ka jingheh brew ka natural kumbangiyong ka natural beauty. Ka adab doon lupa ka Lumpongdeng. Pimdan ka manikta. Ka jingkren hijong ka GTF, ka jingsha tangan hijong ka GTF, ka jingkren hijong kipajba, ka sor jong kipajba ka day ba pynmih. Pymday hiban ay ya kato ka Jaka jong Lumpongdeng ka tulay pinro akar ya ka IHCL. Kata ka day ka jingkren. Kata ka day ka jingtmu, kata ka day ka concern. Kata ka di ka jingkren jong kipajba. Pymday man ay ka to ka Jaka ya ka IHCL. But pi man beautify to Lumpongdeng. Pi sungkap ka to ka Lumpongdeng ka kwa try pi pinit kata ya Lumpongdeng. Pi kwa pinit kata Lumpongdeng am lithong na kiding hang to. Lithong na kiding se. Pan po ko to Lumpongdeng na kiding se. Balei ba pi kwa ban kata ban ayak. Balei ayak ka IHCL. Nginong kami kata ka development, nginong kami kata ka kam ka jam, nginong kami kata ka infrastructure ka jongi. Yes, tourism kan kiyo, development kan kiyo, development kan dan, tourism kan dan, ka kam ka jam nginyo. Nama ki ka bakta pat kadeya ka laway ka jongi la siya lisingi. Kakta. Kajabo bakan mi nang tukin plat siya iteray. Hoy ki ang bar kandan ka rule kaan ka ba kihaban board, baka Meghalaya Pollution Control Board kala debo. Pwede ka wam kra. Ka Meghalaya Pollution Board ka klambo kandan ka antara hapo ka wam kra. Pwede ka rilbong. Ya kan ka wa rilbong. Ka Pollution Board ka klambo tara ki kandan ki an hapo ka wa rilbong. Barka jingle persya jong ka GTF ka day ba Pymday ban ay kan ka lepinro akar ya ka IHCL. Barko mo pi ang makawan beautify. Pikuan beautify ya ka Lumpongdeng. Pikuan beautify ngirung recommend the P1 beautify ya ka wa amkra. Recommend the P1 beautify ya ka wa rilbong. Recommend the P1 beautify ya ka linti singkin bak ban let chikiwe shikibun ki shnong kitaw. Nang para pa Meghalaya ka jongi north east south west ki dap da kito spot suda. Pikuan beautify late beautify kitu ki linti singkin ki ba poy shikini kito spot ki ba per. Ka government ka day ban weng ya ka to ka lependro akar bapi ay ka IHCL na Lumpongdeng. Mula da pimla ban weng
Mut plat ab dini lam ka shnong ka thaw jogi. Recommend if you want beautify ka linti singkin bak ban let chikiwe shikibon ki shnong ki thaw. Nam para pamegla ka jungi north east south west ki dap da kito spot sudah. Pikuan beautify late beautify kitu ki linti singkin ki ba poish ki ni kito spot ki ba pher. Ka government ka dai ban weng ya ka tu kala phenru akar ba pi ya ka ICL na Lumpongdeng. Mula da phimla ban weng mut plat ab dini lam ka shnong ka thaw jogi. Te ngam don issue pun on tong skop on pisa baro ba taga kam ka cham kalong ka e ka ba kongsan tamba ka jingba ka jingmet jong ka mai mereng kalong ba kham kongsan chu shudam taga jongi ngim kwa pa ka state ka jongi kalong kam ka wi state apagari kila ban shna ikini ki infrastructure kila ban shna ikini ki hotel ikini ki resort ikini ki ke shi ka wi ka jaka omdei ha ka sensitive area jong ka shno ka thaw ko jongi kata kalong ka wei bala shai sinsla shna hang tu em kabama bala shai singi ngin sa do ya ka kabam ka di ko jongi bangingi yo kibon kishnong ke biyo abam yo di nang to bon la shai singi sa do li kita barokhat phinde ben ekli jingkylli phinde ben duai ru khamtam ba ki ne ki minister ki jongi kin yo eta ka jabeng ka jabeng ka bapro ka jabeng perkhat lem namta ki pai ba perkhat lem namta ki khna samla perkhat lem namta ka shnong ka thaw ko jongi barok wei umde ta namta shimen tengam don asia bonong bon kai kai bai madu Prestone ikran tamba kita barokhat kilong kimlo secondary kilong ke bang hapshim hi tangan sakran ko singi spang kitu barokhat tetang kini kintin ko shibun baro until next time. God bless you all.